Nga ïohi ïa kane ka jingshisha. Bad kata ka long ba u paidbah uba jied ïa ka Voice of the People Party ha ka MP election, u khlem jied tang na ka bynta ka MP election. Sngap bha. U paidbah uba jied ïa ka VPP ha ka MP election, um shym la jied tang na ka bynta ka MP election. Hynrei u la dep jied lypa ïa ka VPP haduh 28. Kata ka dei ka jingshisha. U paidbah u la dep jied lypa ïa ka Voice of the People Party haduh u snem 28. Une u paidbah mynta u la kylla long u paidbah uba stad, uba sngewthuh ïa la ka jong ka bor, uba sngewthuh ïa ka jingïadei bad ka synshar ka khadar, ban sngewthuh ban pyndonkam hok ïa kata ka bor ka iktiar ba la pynkup da ka jinglaitluid, ym dei ba tieng ïano ïano. Ba dang tieng ka pyni ba ki dang shah teh mraw ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ka jylla Meghalaya mynta ka dei ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi. Katba u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya pat u la kiew kyrdan ban long uwei na ki Chief Minister kiba riewspah tam ha ka ri India, ba u la don ha ka thup jong kita ki 10 ngut ki Chief Minister kiba riewspah tam. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ka Voice of the People Party ka mih pyrthei. Ngi mih ym dei tang ban ïaleh ïa ka election. Ngi mih ban hikai, ban pynsngewthuh ïa u paidbah ïa ka jingïadei ka jong u paidbah bad ka synshar ka khadar. Ban pynsngewthuh ïa u paidbah ba ha ka ri synshar paidbah ngi don ïa ka bor ban ïasaiñdur ïa ka saiñ hima, ka saiñ sima. Uwei u briew marwei um lah ban leit thaw aiñ hapoh District Council na bynta u paidbah. Uwei u briew um lah ban leit thaw aiñ hapoh Assembly na bynta u paidbah. Kaba duna eh ngi donkam 16 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka thong, kajuh ka nongrim ba kin leit hapoh JHADC ban thaw ïa ki aiñ bad ki policy na bynta jong ngi u paidbah. Kaba duna eh ngi donkam 31 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba kin leit ha Assembly ban thaw aiñ bad ki program ki policy na bynta u paidbah. Te ka seng ka donkam ban lum lang ïa kiba kum kita ha kajuh ka ïing, ha kajuh ka seng. Kaba don ka nongrim kaba skhem, kaba don ki thong kiba shai, bad kaba don ki nongïalam kiba stad, kiba shemphang, kiba i jngai, bad kaba don ka jingkitkhlieh. Kata ka dei ka party ko ki paidbah. Namar kata ka daw ngi hap ban long ki paidbah kiba husiar bha ban peit. Nga ju ong ba u briew bad ka party ki long kum ki arliang jong ka pisa. U briew u dei ban biang, ka party ka dei ban biang, khnang ba ngi lah shisha ban pynurlong ïa kita ki jingangnud kiba ngi kwah kum ki nongïalam na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. U paidbah u hap ban stad, u paidbah u hap ban sngewthuh. Namar kata nga sngew ba kane ka dei ka por kaba donkam eh ïa ngi ba ngin sngewthuh. Peit mynta aïu ki leh, katno snem katno bnai ki nongtrei JHADC ki khlem ïoh tulop. Hynrei mynta la jan ka election la pyllait lut ka sorkar ban ïoh siew noh ïa ki tulop. Ki nongtrei Home Guard ki sahkut tulop da ki 5 ki 6 bnai. Ki nongtrei casual ha kiba bun ki department ki la kylla long, ki la ïoh tulop tang shisien 5 bnai, shisien 6 bnai. Ki nonghikai ki hap ban mih sha surok. Balei ba ka sorkar mynta ka la ai wai lut ïa kita ki kam grade 4 ha kane ka jylla ka jong ngi sha ki riew shimet, ki ban thung kam ma ki ki riew shimet kum ki kam contract lane ki contractual. Ko ki paidbah, to tip balei ka sorkar kan hap ban leh kumne. Namar ka sorkar mynta ka don hapdeng ka jingkyrduh pisa. Ka sorkar ka la shim ram, ngi kit ram kum ka jylla. O ka long kaei kaei ba sngewpang met. Katne U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Katne U Blei u la kyrkhu ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ngi la dei ban long ka jylla kaba riewspah tam ha ka ri India. Ngi la dei ban long ka jylla kaba kiew ha ka ri India. Hynrei peit mynta kumno ka long ka khaïi ka pateng, shano ka rep ka riang, shano ka kam ri jingri, shano ban pynkhlaiñ ïa ka kamai ka kajih jong u nongshong shnong. Ngi la kylla, ngi la hiar ha ka ïoh ka kot. La bun bha ki kyrtong kiba ïaleh independent. La jan man la ki shnong ki mih kita ki kyrtong independent. Don kiba la mih noh na ka seng NPP, don kiba la mih noh na ka seng UDP. Oh, ki la mih noh ban ïakhun kyrtong shimet. Lada kylli u paidbah, balei phim ïaleh shuh na ka seng NPP? Balei phim ïaleh shuh na ka seng UDP? Ki ong kumno? Eh, ka party ka dei tang ka uniform. Ka party ka dei tang ka uniform. Ki mut ban pynbieit ïa u paidbah. Nga haba nga peit ïa kito, haba ki ong ba ka party ka dei tang ka uniform, nga kynmaw ïa kato ka khana shaphang uto u myrsiang shah daiñ tdong. Ka jia aïu une u myrsiang ba shah daiñ tdong? U myrsiang u dei uba la tuh syiar bha kylleng ki ïing ha kata ka shnong. Bad ynda u la nongshong shnong u la bitar, u la bitar, u la ïap ktem, u la ïap kdong ïa itai i myrsiang. Bad ha kawei ka sngi u la ïoh kem ïa itai i myrsiang. Bad ynda u la ïoh kem ïa itai i myrsiang, uta u paidbah u la ïa mait na i tdong jong itai i myrsiang. U la pyllait ïa itai i myrsiang, itai i myrsiang i la jah jlang khlem mih pyrthei shuh.